kunhun bapet ya kajing ki pat khapot balatip kum ka neutra border dispute redressal forum kala kerpa di menteri rangba kajela ukan rat kesang ma ba unshim khia mardor halor ka isu khapot ka balaya jia mantajan man kapor nakaliang ka forum leng ba uba Thomas Pasa kila kedauru baka sorkar Asam kala persang lut kila da kabawan hakadur ki kampen roy hakapot kabalong kalenti bakinyo banang klun jaka shu hakapot Nakaliang jong ka Neutral Border Dispute Redressal Forum bar ka kram stadium wing la de pha we joint representation jong menteri rang ba do jong sarkar jela ka jongi hakabang la pen pa we ka jong pursha halor ka jing pursang re ka jing peteng jong sarkar Asam ban shna ya ka police outpost hang the po shong sabah ka bahap po mojam block 1 hakipor ki bala dem ka sarkar Asam bala pursang ban shna ka ni ka police outpost le na ka daw jong ka jing Persya jong hipai ba ki kasih benar ke jongi ki barang si thain kladon ka jing te circular ban sange no yang ni ka jing sina handai mentang ilai bang la yo khobor ya ka bala pentikna ru no po office jong deputy commissioner ba ka don kita kishin ba ka sarkar Asam kadang peteng ban sinai ke plus outpost ka balong tum ka jing pen khain ya ka jing te circular pregini ki artil ki jela nakaliang ka jongi ke forum ila kentu ya menteri rang ba do jongi ban simkhiai ni ke benta kanang ba nginla ban yada ya kipai ba ke jongi ki badan ha kini ki thai ke jing persang jong sarkar Asam man wanra ya kini plus outpost hakeling ki thai border ki disputed area kalam kumsi benta ban kini no ya upur usam jongi dah kini seni ngila pentikna usakawai ka khobor ba nakaliang jongki official jong sarkar Asam jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council kilawan ban inspect ya ka police outpost ka bathamai hang the po khat khasla kani ru ka bahap apo ka block 1 badaka khobor kiba layoi mana kalian kini ki officials ki balawan ban inspect ya tika jaga ki labu ya ka jungkular ru bah po system kin sina ki boundary walls kini borok ki monra ka jing ya ki pai ba ki jongi ki dok ki sinam ki jongi basa ki thai kini ki but jong sarkar Asam hak khateng jong police outpost hak khateng jong university ba ki government ko pher ban tu no ya upur usam jong jela ka jongi na taka daw nakaliang ka jongi ngila banjur ya menteri rang ba jong sarkar jela ka jongi wahoi ngidang yakun ya kene khlam lajan asne menta hene ka khlam jong border ngila yakun nadu umyo puar bar hadu mentaru ki paiba ki basa akni thain border ka jongi uput usam jongi udang pangsa bar le si kala de ka pore ka sarkar jela bakunum le matla than ni ki thain sathe bukan pet benia ya kibut ki baka sarkar Asam penun kam man kini no suki pasuki yo put usam jongi haka chithi ki bangila pha so menteri rang ba ngila ai ka jimut ba on constitute no da ka boundary commission ka kirki bat ban bu da ka por man pendep iki kam baro namala ngi mlak man le ban simkhia ya ka ya put usam jongi le se kan wanra ka jinge ka bakhraw ba dei tangi tu ki pai ba ki basa ki khaput andai wat yami ki nong shlong kum nakal lamba kani ka lat patai khobor che ki pai ba ki basa sekiti thain khaput hene hakini ki thain sor khapsor keleng akwa ba ngide don rekat bat ki pai ba ki jongi ki perdok ki prasnam jongi sa ki thain khaput ka jing sa pan pen ki jongi ka jing sa e pen ki jongi klem kono kalat jing ada nak sarkar jela ka jongi ki MLA ki MDC ki badai nakri constituency ki thu e ki ta ki por thabut hene nak por ka jing sa pan pen ki jongi kalong persya ya kalong bre man bre compare lang isa apo silong
heneng iri benton kata kajing snow kajing terang bau put usam jongi un baik nyawa ikmilin tim ne kalian jong menteri ramba jongi par khamtam me hadin kajing keren jongi sembut menteri showa collection MLA kepala adat ba kilabu nak kalian jong kaseng NPP bau put usam kadai kamat ba khmat do ka jongki mentak la lai snem impat I kenu kalat nanti nak kalian sarkar jela bukan sim manyada yo put usam jongi kumna nak kalian jongi kerpat yo sarkar man sim kya bat ba ka subject jong boundary kanung dei tang subject ikun election hene kadai ka subject ka ba songkhya songnya bang dengkam palat man penbek do mardor akni than border ka jongi put usam jongi udang pangsa bat le si kala dei ka pore ka sarkar jela bakunum le mat la than ni ki than sethe bukan pet benia ya ki but ki baka sarkar asama penunkam man kini no suki pesuki yo put usam jongi haka cithi ki bangila pha so u mentrang ba ila ai ka jimut ba on constitute no da ka boundary commission ka kirki bat ban bu da ka por man pendep iki kambaro namala dengan imlak man le ban simkhia ya ka yo put usam jongi le se kan wanra ka jinge ka bakhraw ha dei tangi tu ki pai ba ki basa tu ki khaput andai wat yami kinong shlong kum nakal lembak kani ka lat patai khobor cheki pai ba ki basa sekiti than khaput hene hagini ki than sor khapsor keleng akwa ba ngi de don rekat bat ki pai ba ki jongi ki perdok ki prasnam jongi sati ki than khaput ka jing sa pan pen ki jongi ka jing sa e pen ki jongi klem kono kalat jing ada nak sarkar jela ka jongi ki MLA ki MDC ki badai negeri constituency ki thu eki ta ki port habut hene nak kapor kajing syak banpen ke jongki kalong persya ya kalong berman breu compare lang isa apo silong hene ngiri benton kata kajing snyo kajing terang bau put usam jongi un baik nyawa ikmilin tim ne kalian jong menteri ramba jongi par khamtam me hadin kajing keren jongi sembut menteri showa collection MLA kepala adat ba kilabu nak kalian jong kaseng NPP bau put usam kadai kamat ba khmat do ka jongki mentak la lai snem impat I kenu kalat nanti nak kalian sarkar jela bukan sim manyada yo put usam jongi kumna nak kalian jongi kerpat yo sarkar man sim kya bat ba ka subject jong boundary kanung dei tang subject ikun election hene kadai ka subject ka ba songkhya songnya bang dengkam palat man penbek do mardor